Yero utrai syaw bangan keren ni aku ban pentep ipi bangidan ka yeng jing duai ha jaya ulan selin penduai ki bapang ki basyate ha ki jinglin basni kum ki jingdi kiat ki jing adik ki jingdi drugs kini ki bapak ki film jakhlian ni ginu ki jinglin ki basni bat kumjuk ngi duai ki bapang pilak banwan syaka presentang yo ban penduai pi ba pinyo lak lut ba pinyo ban em ga taka jing em ga bathamai hau Jesus Christ ti metang aku ban keren ye pi syapang kumno ba pin yo lak lut ha padang ki jing e pi barok ni dan ye kenduk benta ye ki jing e ye ki jing khuslai ye ki jing ban khia ka men sim bat kumju ru ya ka jing pen sitam le se na ki briu lani na kinu rai pinle kumno padang kata padang ki jing jinjar sat aba pidan pika tin jong blai kadan ban ai pi bat ngini pet na takat kum tin jong blai ka ei ka ba pidai ban le tu ngini let ban nga na ka na ki kam apostol kal no ba khat riu hang ni lai thu ha ka yem bendi ha Filipi tani pulina khat ka ba khat riu kala jaru habang idang yalet syaka jaka duai bakawai ka syakri ka basyong sut bakran blai kala kendu bat ngi ka baju penyo sibun ka jing mentoy yaki kenrat jangka daka bakran bertang kani habaka buat jan ya upol bat yangi kala perta kada ong kini kibriu kilong ki syakri jong blai ubah khli tam e kiba penbana api ya kan lenti ka jing penem pi hang niru ka badan ya nu mensim baman ka baju le ban le bertang bahkan keren ya fortune telling ni kaya thu ya ka jing ya kaya thu ya kata ka ka ban saja pi kidan kibriru ki badan ya nu demonic spirit tani nu mensim baman ki balak ban ya thu ya ka ban saja tekani kalawan ban ong how apostol Paul pada Silas kalong kini kibriu kidai ki bayalap ya ka jing penem kidai ki syakri jong ublai bah khli tame tu mensim baman utip leng ba jong ka ti kiba pen bana api ya kalenti ka jing penem ya kani te kala le bon sngi bat kala ya ong ka repeat kala sajan Paul kada pertajam hanrai upol ha baula sngau satya e ula phai dien bat long hau ta uksud nga hukum ye me ha ka kerteng u Jesus Christ ban mino naka ba ka tanga ju ka por ula mino pi ba ka ju ka tanga por ula mino to mensim bamban no nga hukum ye me ha ka kerteng jong Jesus Christ ba ula mino hanrai ha ba kita ki kenrat jangka kilayo i baka jingkernan katakan kanong jongki kala duno kila kem yo Paul bat yo Silas bat kila ya ringno ki syaka jaka yo hakmat kinong sensyar pi bat kani gabriel ka badan ya uni mensimbaman balakban penyo nong ni gitu kenrat habo Paul ong mino akertang jong Jesus ula mino naka bat kamdan syu ya kabor banya thu ya kaban sawan no kamdan syu ya kabor bat hangni gitu ki nong sensyar anu ini gitu ki bari ka gitu kenrat kile kumno kila kem yo Paul berselas kila bitar mar kila duk ki kasyat yo nong mat kasyat penyok pisai ki bat kila ring no iki syaka jaka yo hakmat ki nong sensyar tianda kila yalam ya ki magister hakim magister kila ong kini gibriu kilong ki jiu ki pen ki ben jelang ya kasnong jongi bat kila yalap ya ki niam ki rukam ki bamde yangi ki balong ki rom ban pediang lam ni ban le utapat ba tu la yang lang ban ya le ki bagi tagi magister haba kila ya patar ki janjong ki kila hukum ban syok dagi tri ya ki ta anda kila sempat ya ki bon tri pat pri haba upol ngan ngisat lak bon ni kani lada piang nam taka jing sisam dei tanga ba pisukran ya ki kentin jali je rei lada pialap biaga gospel da ka bor jong oblai karan ka ikhtiar ka bor pir ba pinbe men simbaman lada kidan gibriu ki ba syate syakho maka jing di kya ha ka jing di rocks ha jing pek ki film jakhlia ha ka bamlien ban
ban im ka jing im ka bam pen so bhai blai ha ba phile yalap gospel pidan ka bor ban be su be de hang ni ka pen khi ti min sim baman ka pen bitar ki bat tang tang ki brio ki ba akila ban bitar pi kila ban pen stam pi na marba kindan ki ban sadu nong da ka ai ka ba phialap ba ki kandan ka jingkala ha ka jing im je ki ba ha ka society ru ngila i hang ni ho pol ru kilek kumno amtang bakila ayu kila syak patar yaki janjuki la hukum bani syok yaki dagi 3 pan tenda la sempat yaki bon 3 kila set yaka jieng bendi kalau dalam sempat yaki pan bon 3 la sempat teng kagetin Bible parang NLT kong they were severely beaten yang up bendi ban up pirai ki pakila bila ala ayu au pi hamba pialap me rajing shala da pi sialap tang kitien jeli je dan bapentut pi nrein da pila yalap ya ka gospel jong Jesus Christ ka badan bor kan saplat lu pi bat tang pin syak pen sistem la da pila pedang sisa ya ka gospel ka bakat kum ka kitien jong blai ka badan bor ka ba transform pi pin sa syak kan tat lagi ngakran sisa ya kani pin syak kan tat tang lagi bahayang bahasam jong pi syak isolate kani mendai bapi kwa hi bapi man isolate dia ka ba jingem jong pi kala sedang ban kala itu gi bri gi bam tre ban ya manjur bat ka jingem ka ba thamai ka pi em ka jingem khot ka jingem ka ba iet yo Jesus ka jingem ka ba kala ni kita jingli masni gitu ki bri ki ba parlok parajor lani ki bahing basam gi bam tre ki ba i pikin sa sedang ban kandan bet kani namar mendai maki pol wong kamdai ka jingele jongi kamdai ban yele persyak ki bri ngim dai ban yele ban kran snir ki ban yele persyak ki rai pol wong ka jingkran jongi ka jingele jongi ka long ki mensim baman te hangni pet kila syakyam wong mo te anda kila sempat ki bon 3 kila sat ki hagiyeng bendi kida hukum skam yo nong up bendi ban up pirabha yaki ubah baulayo ka hukum kat katau la set yaki ha kata ka yeng bendi ka bakham syapo ba ula pen scam yaki kejat jongki daki deng song ba la te senan yaki kejat jongki ini ki yo Silas batu yo Paul bat yo Silas handai ha ka ba sitang senyau Paul bat Silas kilai duai bat kilai rwaya ro yo blai pat ha pedang gijing pilek no kini le mendai tang bagi yo kila syak sempat kila syak te gitri kila syak mudai kila syak kiam hanrai pet apa yang gijing kilek mno kim knyum kim ut kim long ka mindset joki kam long negative vi ka mindset joki kam long ni kan ni tela yu kilek kumno ki ong hanrai ha ba sitang senyau Paul bat Silas kila duai bat kila rawai ro yo blai bat ki nongsa bendi kila syak skor ki te sisendan la ja ka jing khnyu jumai ka bakrau kat ban pen khnyu no igi nongrem jong ka yeng mendi te kumni ru la pliwang ya ke jing khang baro bat ya ki kenjri jong ki baro la lat no ru ka jing ro yo blai kawan ra ya ka bor bau blai yu i ka jingat mendai ka jing sngo ngi lat show blai am dagi jing sngo jong ban hendrai ki lat da ka jingat ni ki ro yo blai da ka jingat ki pen krau bat makani kala pen ki ngong kalapan ki hima menang bat ublai ulale kambak ni balang ayu te shi sendan ladan ka jing khnyu jumai ka bakra bat ka bat kat ban pen khnyu no iki nongrem jong ka yeng bendi te kum niru la pliwang iki jing khang baro ba ki kenjri jong ki baro la lat no ru tu tau nong up bendi habla pen kendet yu na ka bayo thia bolai i bala pliwang iki jing khang jong ka yeng bendi ulah sai no eka watlam saban penyap no LD udah tarai bagi tagi nong sak bendi gilai pet no repol la pertano daga tien bajam ong wat pen mensa LD da bagi dan hang ni baro uti ulah pan yaki jingshai bola rensit kan san chapo bola khnyo namar ka basyaptin udah dem khap Ahmad upol bat Silas wa ulayalam no iki shabab bolong akan rat ayu kadai yang ban le ban pen em yang kita gilai tu temen ngek hau jisu bau try badan sapen em ye maka yeng jome kila rap yu ka ketir utrai hau bat habaro ki bahiyeng ju te ula shem ya kita ka te ula shem ya ki ha kata ka por menmiet ba ula satno ka jingbang ju ki bala pen baptis u bat ki jong u baro kumni ru hi bat le yu bat ja yu por ki mani yu blai ki syakri yu blai ki ro yu blai klam daput hang ni ngapen EP larpi dan kinu gi jing mau kadai yangi ka jing ro kadai ka wangi shi ro ba ngajulap ka jing la diru habang adan gi jing ngamla on pai on trai ngamla shu pi kini hakila sat
syakte yang mendim dan syu la sertap lagi sipaimat ngiru komentar lek si pimdan lek si kamdai ba pisak bendi hagi yang bendi syan reka yang bendi jong pi kalak ban long ka jing kuslai ka yang bendi jong pi kalak ban long ki jing syakte ki jing pang ki jing sitam ki yang bendi jong pi kalong pi syakte ki mental problem jong pi ka ba pimla ki depression jong pi ki ai but apa pipet ya ki khun ki kti rong pi ka yang bendi jong pi kalak ban long ki khun ki kti jong pi kimya au trai reka ai ka ba hidai ban le fidai ban wan na du ka donut barok fin wan ka jinget fin nga syaro imi trai ji su kodor la pi dan syaka jinget ya ro imi trai la pendan buram ga ya ro imi kan trai ji su kodor ba ki kenjeri kan saham da ka jinget le sni arsni kampat long dai le sni dung jing duai syak jinget ya mahmat trai dai ya ro ya ro yang dah jing keman ong trash ya ro syukan mau ki ai ki bau la le kan mau ki jing bha bau la le dihangta ki kadan ga jing slot pa daniel ha bau syak tap ki kram ki sing om shimla lenyam ro ya ro pa syarrak mesyak abat ni go bagi syak bret sya lawar ding ko kim syak tinggi dan ka jingat ngong ti bandan ya kan ka jingat ko mujong pol ngi ban long ki balaya lam do men simu blai ngi bandan ke intimacy bo blai hatu nga kli pipi judan em ka discipline ban duai pi dan em ka discipline na pi duai san minute san second tang bam jadi syan dawan ki jing pinumla hatu pi puli kan ka ketien jauh blai da ka pendan kam ya ka pai uji sukura sulaong kumni wong kita ki bayo snow ya ka ketien jauh blai bat ki bale ya ka ketien jauh blai kilong kum gi batai ha ka ying umau siang bat ka saw kalawan bat shim la kalan kata ka ying hendroi kita ki bayo snow ya ka ketien jauh blai bat ki bamle ya ka kan wan ka skilong ki batai ya ka ying halaru siap ba kawan ka saw ka sapen kelam no hatu para banget bu ikan ikan jing keli hatu ngi long kum kita ki Kristen ki basyo snow ya ketini umlai ki bam praktis au bujis kurus ong to syarai tu duai pin amha maka jing pin syai hatu kak no kentangi duai ngam kuran tang ya ka kentaru noi kak no ka jing ya dai jong ibu blai kat no ga kuran ru ba kum no pi puli ketin jong blai bon ki Kristen no pi da puli da keli pi na Genesis sya jing pin pau la lai pau ar pau snam kim 4 puli ra te kumno piniang banyale igi bor jong sultan kan ma ka jingele jong kamdai banya show igi beriu ka jingele jong kamdai banya fight beriu ka jingele jong kalong ka bakken jaman sim waru try wang tu pin money you try how much sim ka jing shisha habangi job aka spiritual realm ngin job igi ai baro te lada pimdai ki riu duai pimdai ki bai yaro yu blai kumno philak ban job ki jing e jong pipi duai tang sikenta pimjule saka jing sha jing et man let discipline di ban jan shu blai kumno pin job kita ki battle jofi nga Quran kan ka YouTube mdai bang syukran tang di kenti para bangat nga ya parang sibun ki jing e nring ala lap kawai kan nong rem kalong ban yaro yu try kalong ban duai u kalong ban focus u banum patch ki jing e pinum patch ya ka surrounding jong pol ki kan patch ki kan juri e nring la du jing kerman lakin ani ngala syak sempat ani ngala syak te kindu jing kerman let's see problem jofi metawat patch show ya ki facts patch syak truth patch show Jesus Christ balang the way the truth and life patch show Jesus Christ balang u kalenti ka jing em ka jing shisha mi no na ka to ka jing khuslai jofi what overthink what I bapin perkat si perkat haju syaju re mi no ngan mi da ka jing na kala ka bomot ngapen kedia ini ngapai si ko Jesus ngan sedang baniro ai bakan ka video ka dapen ki fi bapin sedang ban mani no syayu Jesus Christ fin iet ya ka ketien jo bat fin yo shisha ka ta ka jing pelat haka bakken jamat sim bahaka wan habakadan ka jing penlat haka bakken jamat sim ka sadan ka jing pelat haka bakken jado kan ma ba bangim dai ban sedang horizontal ini ban sedang vertikal kamu mot ngim dai ban sedang bat kado para beri ban yet jing yarap ni regi di ban yet now Jesus Christ balang turai bar habadan habapi let ki jing duai di kenta habapi aro keren di wai pat ki tliet habapi sedang ban mani kumni ublai kadan ka shift hakapo ka baken jamat sim haba ublai un pa iki angel jung ban yarap pimi kini un pa ya ka jing yarap ka ba amdan bo beri bun lak ban yarap na kini beri pat ublai ulak pelat ikini tena mentaka buram jauh belai nget bahkan ika jingkran jang akan dak tak ifi kana penlong ifi ban kala bomot on pai su belai lapi dan kinu gi pop gi ba pimput kala mod let's see pidan haka pop jang pet ya jing bendi jang jing pet ya gi film jakhle kala ka bomot no pai su Jesus Christ da pimla ro wan shi center jang ngin yarap ban penduai ifi
ngin pelat lut ngin be ting men sim baman let's say bidang syate ka kya, let's say pi syate how drugs, let's say pi syate ka jing bisni ka jing pi hun ka jing bam yama ka thit jing thang lani ki jing sha le ksut ki jing sha le bertong ha gini kom one shapre santang ngin ya rak fi bapin le ka ni ka jing kla ka mot pin nget how jesus christ ngin pen kedia na ki bor jing dom ngin be ki men sim baman ha ka kerteng jo jesus christ ngin pen duai fi pen yo ka jing lat lut ya ka bakken jaman sim bat kan sadan ka jing kya ka pura ha ka bakken jado na ka benta ka buram jo try yaro ya try